Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but Shipai % ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pinkre ya ka laway jongpi. Nagabinta ka tuition but coaching ka babhatam yapi. Yasno but ka ICA. Mentagasngi ka South Ujamang Aradar Posan Hakapor Shiteng Shipai jong ka Pakistan Rangers kila Aiti no Shipai BSF jong ka India upur nam Kumar Shaw ubla Shakem Shipai jong ka Pakistan namar bola poi Lamwir shadu upur sam jong ka Pakistan Hakapor budang don hakakam hafur Zepur sector hakar pulai uya yong Arajar Arpusan Shipai ka Pakistan kila Aiti ya Shipai ha atari waga border